Kane ke platform ke ba ngawan syakmat ngakwa ba ke ba mat ke ba nengkong kadai nak bentah jong ki unemployed youth. We need very skillful youth to be entrepreneurs. Te kathong ke ba khmat ngan bu ya ki khun samla ki ba don kathong leng ba ke jing nang jing start jong ki but ki skill development ba pher ki ba ki don ki ba ka sarkar jong Narendra Modi kala ai sha ki khun samla ki ba don kata ke jing thra. Te kata kare ka way ke bang kwa but kumu samla na kene ka dong bat ka them riboy piu hi ba ngidon kam hi utrai muluk utrai jaka uban long utau u nong elam lenti para samla te kene ka kenti na join knang na kene ka party bang yo but India needs a very young and dynamic leadership, especially Mauhati constituency. Kebanga trange hapo Mauhati berhapo riboi berokoi beraka jela jungi ngidai ban penek bensa ke riti ke dustur jungi ke parti BJP kedai ke way ke ba keren bat ke ba buah khmat haka way neki ideologi jungka kedai nak bentah ban long conservatism ban penek bensa ngam kuat bagi nong Mauhati kinong riboi jungi kinlong tang kinong thung jungno rejungno ngekwa lada piai lad inga ngin pen long ya ka dong ka thain riboy jungi ka jela Meghalaya jungi bakan long ka ka agricultural hub ka balang ba kine ki mar ki mata ki bangi don nang ne ngin la ban long ki nong thung hi ki nong shna hi gitu hadu bangin yo ke ya ki finished products bangi la ban export ki we ki jela ban ngin don kam ya sarkar ka don hadel hi ka ba klan badru ka ban don hajla Meghalaya jungi kham tamai Mauhati bangin erase ya ki jinge jungpi ka way din pa ka way raimanta ailat eka BJP jungi tang san snam ailat yo ba Everest mersing tang san snam lada ngam nang ban trekam lada ngam snap eka sur jungpi te kino next henry lada pi ailat inga ngan snap eka sur jungpi I should be the voice of change, can be an agent of change.